Schwabangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Nakaliang ka Ingkashari mynta ka Sngi ka khanyo tarik nailar hajar Pulit, kala ai por ya ka tnat Pulit Sngi ben Tohkit yakini kisan ngut ki dkhot jong ka Nlcn yakini ki dkhot jong ka Nlcn la kem ta ki Pulit hakini ki khyndiat Sngi bala dep na kylleng sawdong ka rilum khasi bat Jaintia. ठीक है हेलो